ngin ym pyndem ha kane ka sorkar kaba thmu ban die ïa u trai ri trai muluk ha u mynder. Em te em, kumba ngi la rai, bad kane ka jingïaleh kam dei shuh tang ka jingïaleh jong ka Green Tech marwei, hynrei ka dei jong ka jaitbynriew baroh kawei. Lada phi bakla, phin khyllem syndon bad ka Secretariat baroh kawei, la ong u Chairman ka GTF u Bah H Bansiewdor Nonglang. Hapdeng ka jingtlot ka bor met, hadien ba ka la mih ka jingbam seisoh jong ka jingdawa pynduh noh ïa ka projek tei ïa ka Taj Umiam Resort and Spa ha Dewlynnong Lumpongdeng ha Pung Umiam. Ka jingpulom jong ka jingïakren, jong ka jingkhot ïakren ba la phah da ka Director ka tnat ki kam jngohkai pyrthei ka sorkar jylla, kaba la long ha ka janmiet jong ka 15 tarik u Ïaïong 2026. Hadien ba u nongïalam ka GTF u Bah H Bansiewdor Nonglang u la shong shah thngan ha ki hynñiew sngi, hynrei ka jingpulom ka jingïakren ka la pynsat sia ïa utei u nongïalam. Bad mynta utei u nongïalam u la rai ban bteng shuh shuh shakhmat ïa ka jingshah thngan, tad haduh ba ka sorkar kan pyndem da kaba pynduh noh ïa katei ka projek. Ngin ym pyndem ha kane ka sorkar kaba mut ban die ïa ki trai ri trai muluk ha u mynder. Em te em, kumba ngi la rai. Bad kane ka jingïaleh kan ym dei jong ka Green Tech marwei. Lada phi bakla, phin khyllem syndon bad ka Secretariat. Khublei shibun.